Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kendai trik ujiliu kala pensyai pet ba alor ke jing penyap yu nongwan jengok kai na indur u Raja Raghuvanshi hasora. Kinong yalam jengka all khasi Meghalaya Tourist Association ling ba u President jengka u ba Ricaldus Dotling kila penpau ye ke jing sngosi ke ba kraw halor ke ni ke jingja ha ke jing yalang ber kilat pathai khubor. Ula kerpat ru i usim juga hima sora ban khang sendon ni ki tour guide ki bawan nabar jela bat ban bu no de ki tour guide try snong namar ki pat ba snong ki long ki batip ha ya kamariang ki jaka jengok kai ber ki lenti singkin ha kati kathan. Shu ula kedo babun ki nongwan jengok kai ki balik chatirna ki jubut iki para turis ban nitlang. Klem da shim tour guide babiang. Kani kelawan ra jengma namar ki lenti kim tip ha ba kani kalong ke jengma ka basisha. Ka association kala dep ban kerpat bunsin sya ke sorkar. Bar kadang yai kerpat bakan wat kilat kelenti ban pinsak nge no iki kali turis ki bawan nabar jela. Ban rum syaki jaka jengok kai ubak doling ula ong baki kam kum ki driver ne tour guide day ban ai syaki try shnong. Ula penpau ru ia kejing snusi halor kejing kentok jeng kibriu nabar jela persya ia kejela Meghalaya kamtam halor kejing long jeng kibriu hasora kabala penmi kejing syep tieng bat kejing snobam shngan ha kinong wan jengok kai la kalong na India ni na syabar Henry menta kejing shisha kala pausyai ba kejing syak penyap u Raja Raghuvanshi kadai kabala pelong de kibriu nabar jela bat om na Meghalaya. Katu kajing ki nong sora bapli mo ya cui pi ke kalong ba ni dadap syara kajing sosi nakalang kinong nya kali kamai lagi dei ki local taxi lan dei ki tourist taxi ngakren kulum be yang ni nganum sim nganum kain bangi dei tang ni tourist taxi ngasim be kijing sim kulum be ni dadon kata kamesim ke ba sngo khia du kata ba kida tri shitom du kata wat kinong snong ha ki tain sora ngai i ki hadu ki nong nya kali kamai ki lami sakmat banyarap banyak penuan hadu kini ki napo jain tianang te ki don gitu ki group ki ba ong mo ki balwan si saban ki banang ban hias ki sekiriat kiram ki lawan banyarap te nakaliang kejongi kinong nya kali kamai ya keslong sorahi ke ki bangadon kam lada kalong kepala kin sobha banda pikir bat num sya hiru kum ke banga ong kinum sya syuru hiya kini ki kali ki ba lani ki tour guide ki bawan nabar bakin nyalam ya kitu turis ya kitu ki jaka jongok kai kamtam gitu ki jaka ki balong klau ki ba kim tip lenti ki nong nong jongok kai banwan sini nani ki nong sang perthei sakni ki jala jongi kinum tip ikato ki jaka don kam hi ba nakaliang ka hima soraru ka don kam hi ban peking no ban bu de ki tour guide ki ba lokal nang tu hi banum sya hiru ya kitu ki ba ki guide ki banaba namar kumbang jisem hangi kinong nya kali kamai bun bun sien ladangin ainuk sai fi hakate ke terna hang te hanong ret ladangin yalam mi ki turis em bun bun sien habang ikit iki ino ang hang thi pai sar madam ni don kam ba pinchim ki guide nang tun ki local guide henrei habun bun sien kini ki turis ki bawan sini em ki sai la ba ki ong ngim don kam ki guide ngin lei hi nama balai ki ong gamta ki song snga nya ka por ba ni dang ya rosh ba ki tu ki turis ki bawan em kolong ki dang lei lang sapo ki song thu ba la dang lei lang ba ki tu ngin itu lenti kim tepat ya ke banja hadin kani ke berkhoj kalong ba kajing pil lani kajing bakla kadai na ka sorkar ka bakam kam penyang gi skor jong kala ni kam yo sngow ya kajing ut jong pai ba nong nong song ga jela jongi ha ka badai ki kam jong ai jong ka perthei ba ngakerpat iki nong sorau ba pin yelong pikir ba pin pej perman ba nang ni skmat ba kum ketu kajing jingja kanum jashu ngai skem ba kinong sara ki bastat tam ba kinla ban le ino ha ka bai dei jong nomor kat kum ke jing iru sakawai kalenti ke bang yo iru ngi ju sa ba ki turis po sara lani maulunong kini ki turis taxi kini ki turis ki bawan kai sini fitip janmit pra khandai bejiru sipau bejiru kidang ya ar ngut lai ngut sasurok saselenti sengkin kani kadai ke babu jing matam nam ta ka kini ki turis tingi la ju penong ru iki ba baya kalong kumta ya ki ba phimbit ban lek sepo ki ya mi than chini jaka lek no song se kamra jong phi henrei ya kataru ngi nakaliang ngi kinonya kali kamai ngi ju putran ki bagan long singa ki henrei du menta mane kam don hi kum kata hadu bandala jai kini balai ban ki khore ka perthei du katni kalong namenta kani ke ha ka bai dei ba kam jong kai perthei kadai namenta ka jing phil hi ka sarkar jela jongi dan kerpat baka sarkar kan kendit tiano nang ni chakmat bahkan le ke bahatam banyak trilang bat upai ba jong ka beri nyu trep bak jela jong hi brok koi
Halor kata ke jingja ke ba kumtu pertai galai I haga bagi tu ki arngut ki couple bro gitu ketiyo bla dep la wat la shem la lap swa tang sunrang te hadin menin janmit ni yo khubor ba katugal kentai gala wan hi ban selendar ahmad ke kipulit apo UP kumbang yo jingtip te nakaliang jungi ki nongnya kali kamai turis taxi bana ka seng all kasi megalia turis taxi station I peremjur ya kum kini ki riusniu ki ba transnam bat ki ba wan shisha ba khamtam ni hapo ka jala jungi kumba play I fi press ki media mo play I ke e jing kren jong kitu ki bahi ngaliang senrang jong tu raja nakaliang jong kentai gitu sunam ki kren I ya ke department police department ani yang I kinong migalia kala keren ben haduk kila keren ben duk kata wat haduk menem step ru nganang pe ye ke news ngai I ba kadang don be ye ke bentar ka ba ki ong haduk kita nut ru ban ong ba lada ya CBI ban baki pulit Meghalaya ken sakem dengan yang nakaliang gajongi ki nongnya kali kamai turis taxi ki badan pok kajela jongi ya kani ngiladap pengkre bat ngiladap ong ru nakawai ke por sakawai ke por ya ka sarkar ngilami ngilai isong ka meeting la ar lai sien ngilai isong bar government namanta ka to gajing sngain bat gajing namanta gajing sngain jong kini kinongnya ki turis ki bawan sakne gajela jungi hato da kalong ka bala na kaleng ka sarkar ngi kerpat ru bat ngila banjur ru bali bam aino dangi kita ki lokal banyak kali hang ni po jela jungi kan long sngain kan long safe kato gajing gajing kali jong pi ba kalong ke ba sultanat ke bangi ru na kaleng jungi ngi kwa ban chai sa ka sarkar hani ka por namenta ke bangi don kam ba ka jing sngain ke de bandon hapo ka jela jungi la galong haki tour guide galong hakinu kinu ki benta ki homestay la long kinu ki jaka bam ki badan ka jela jungi jaka kiti ki jaka jong kai jong ke jela jungi bat kham tam ru ngada karpat bat ban biang hani ka por ya ka sarkar bakan kendit tia no nadu mentan du lashai la singi om dei shu ban pin suki no ya ke ba nakaliang ge jongi ki ka AKMTTA ru ngila besut bat ngila ai jingmut ngila bu suggestion ki babun haga bai dei bat kat haga department ka tourism department te ngi skot patang ka wai kalong balada long ka bala kinu ki kam ki bade hi kam jong kai jong ka jala jungi la dei hi bang inyo no ngi ki try jala ban yalam kai ni kum ai nuksa kum ginong nya kali kamai ngi don kam dangi kinong nya kali kamai banang ni ka jala bagi kali bana bar state kum bang ila besut aka to ka jing tho how arjar offline adu ar kundai trik nombar ngila besut aka to ka memandam ba hato dalong ne am ka sarkar ngila ai jingmut bala dalong ai no si thau no kilat kanti len ki policy ha ka bai dei bat bapin ai no ya ka bandum sya shu ikeli ki ban wasit bandung hapok tour spot ai no ngi ki try jala len ki local ki badai nang ni bangin yo ban nyelam kai ki bat ngila de ban ngila de kren ru bun sin ya kani ngila shong ke jingelang bat ka sarkar la bun sin bat kai ga bang ko ban ong hang ni kalong na kaleng jung ki no nya kali kamai ayu shu in kren haba kum ni kala dibja ayu shu ngin nang ngin hab banang yai kren ne ngin num kren shu nang ni kaman kai ga belajar kai ga jing syap pun nam jong ka jala jungi kham tam ya ki minister la ni ki bah nong sin char jong ka jala jungi mo ong no kini ki dei ki ba pet perman ya ka jing bha jing met jong pat ba hato kam don si kalanti ka bang nakaliang jungi kinong nya nong ni kinong nong song song jong ka jala jungi bangin ai jing mutlem ka sarkar hato ke balik sarkar kalong mengin hap okay bet ndai nakaliang jongi kinong nya kali kamai ginong nya nong song song jong ka jala ka jongi ki pai ba jong ka bri ba ye jongi hato umlong se bangin ai jing mutlem ya ki umlong se ban pentri kam ya kata jing ai jing mut jongi kata pi ka ba ka ba pen ngo yang unong song song jong ka jala jongi ba tri kanong lo kam kinong nya kali kamai kinong song bukan kum ta teter jingkali jong phi bos ka ba biang ba nam ta ka jongi bangin jumpa pi kalong ba kum ni kai ka ba ja na kaliang kito kinong nya ki bang nong ai wai ki skuti ar sakamo ngan mun chon lada de ukhar dan de jaj ban riu jongi andrai ngan ong phi lada phi mut hi ban ai wai yakum kita ki keli ki ban ai wai ki nongon jongok kai sa jala jongi kum thup ki sau saka kun thup ki asaka kumbale lem yangi ki nongnya kali kamai di bandon ki jing siu man law snem sisnem ki permit ki tax ki passenger tax ki road tax ki babun jai ki di bandon ki jing siu ndai na kaliang ki jong jongi ke ki ban kren nam ta jong ki skuti kamai kalong ba ki ladon ki seng ki nongnya kali kamai turis local taxi ru haki snem lani haki niki snem shaban kut jong ni snem shaban kut snem arjar sau kelali kendra haki tu ki jaka babun ki jaka ki badan pak chlong nam ta ki arsaka ki bala shupen kamai bi an bat ngani tu ipi nang ni chakamat ladang nakaliang gejong ke seng ginong nya kali kamai
kuntup lang mendai tang untuk turis taksi hendai kuntup lang ya berkhoi ki local taksi la mendai kini udu giba don hi ban hap don dak jing siu ya ka sarkar man laus nam ngin ong ipi ngin ban se la dak sarkar kam skap sun anis kmat ngin hab ban le ngi dak kam om shu bakan ngin skap ya sarkar ngi hingin persenge mardori ki ki arsa ka ki basu ai wai klem dak jing tho la ni ki permit ki jing tho ki bai dei ha ka ban ya dei nak jing bajing yo jing tho lim ba ka sarkar phang mo da ka burom mi phi pras bat kum ju ru di para rong ba bi don lang han ya di bade driver tourist na kaliang jonga ngasuk ben ong ba kani ba khoj kalong ba ka sarkar hi dadu basdang kam sim la sim khia kani ka phang ka hun ba ya ka ei ka ba penia ki bana sabar bat ki bale ki bana sabar ka ei ka ba ngi ki trajela ngi ut ngi nam na ka por sa ka por kumba pilai hagini ki singi ki bladap bun si ni la yasno ktilang bat presiden jong ka ol khasi hagawi ke stri andrai kani ru kam sem la siso hadu kini kisngi te kani ka phang haba kala wanja kum ni sora menta yano ngin kno bat yano ngin bliem namar ka jingja kalong ba wat kitu ki skti ki ba iwai na ktingru kitu ki skti ki ba iwai ru kim sem la don kono kono jing ba khlie na kaliang joki om ba kilet ngi gitores lada kilit na kaliang jung ki kali tourist ni ki try kali ki ml kali ngomot bandong kaya da gawe ka kalenti handai kani ka jing lek jung ki kalong ka balai lailan ka lailan nadu la bandong nadu na si thia ka lailan poison ye le kala lai man sundon kirung bait nadu na yang setja sudu skom rathia sudu skom songkai sudu sebar kalong ha ta rukom namar ba kam don jing perking ye ki agensi jungi na kaliang sarkar pun khen kim sem la budien thik pathik bat kim sem la pej bnia thik pathik kum ga kendon jung ki an bagi de ban le ha kata ka phang ka jing kli ka jing pelut ya sarkar tang bangi pej ru ngas thu kalong sabapalat ka jing pelut namar mdei su baka su pelut tang na benta ki pulet riwat ki pejba ru ki lalet banyarap bun wat ki gaj ru ki lalet banyarap banyasnok tilang kitur ki lalut hi ki lapap wat kitu ki nong sora ki bede na kay turis taksi na stir ki lapap kasingi banik kamai ki layarap yak sarkar banik wat itu ki brio andai ki balingo kalong ba hadu lano ka sarkar jongi kan piskor bakal suthu bakal pe phang na kapor si kapor kam la ban sengap lang ngi kita ki driver ki bay nya tourist kamla ban pej bat kamla ban bu kita kendon kan sodon kapor baka sarkar kan sa syam su ya ki jing e ki ba kham khrau ban ya kan ni ngani tu ipi kata ka jingsha control la ni kata ka jingsha penyai na ka wi ka state kani ngila pau shai krar ba hadu menta meneru ka sarkar kam skap ya ka jing e jungi kinong nya kali kamai laki long ki local taxi laki long ki tourist taxi laki long ki local tourist ru ki ba kamai le si ainuksa ki ba kamai na po shillong sosoyong tik kuma phikli me phi kata ka jing pulut ka sarkar haga bai dei bat ki NDRF kita ki pulit ki ban wat ban pulut sngi pulut por hang tu ban wat ban kin tri shitom ngada ai ki jingiro khandiat nakaliang ga jong ka all khasi megale tourist taxation ka ai jingiro khandiat igini pulit ki bla tri shitom bor bat mensim nadu ka mensim sha ban lap yau tu sendrang raja mo ulok jong ka tu sonam te kata ka jinglut kata ka jing sep ka ban nakaliang ka sarkar kala pulut ngingin do kwae bangin tip henry kumba pi pulut por pulut sngi namanta jong kitu ki angut kinong ki baja naga ki baja bawan kai sang honeymoon mo ki wan chani ka jalla jongi hadu pinda chem chinton ya ka lenti ka ba ka kan thei kala le de kam le rungam tip ya kata handai na kalyang ka jongi ka e ka bangi ong na kalyang jongi kinong nya kali kamai hi ki badan hapok ka jalla jongi kan thup lang ya bar khoi kali kamai ngasu ong tang kawai ladap hilap pulut por kat tu ar lai te yo namta kita ki bawan banli wat kita ki baja hakani ka jalla ka jongi ki bawan kai sangni ka jalla jongi sngapa ko sarkar badan brom sngap lem no ya jing e ka jongi ki nong nya kali kamai but sakawi ka example ga bang chu I can diap ka bana kali yang jong ka all khasi meghalaya tourist taxation hapo ka setri jong ka ngilai don ringkat bat ki nong lamba pher ki nong nya kali kamai ki bana ka jalla ka jongi ngilai shong meeting ka sarkar kawi ka example ga berit e bahadu menta mane
kabang kejing kejungi kalong bahang teh po airport ibarit itai jing hadu menta meneru kampat la bele te sakat nutam ya kata kabang yong balada long kabala IC no ki taxi lokal jungi ki banyo banwan yelam kai no iki security spot ngim sim no ong no do ningkong gesngi warjar fly ap kundai trik no bar kabang ila to member mendam saka sarkar ban ong ba nginum sya ikali bana baban rung pokajala jungi ndre ing syong ailat yengi kinong nya kali kamai bangin deino kapor kejongi ki lokal banyalam hapok kitu spot tengam tip lanang ni sakmat kan khot ne kanum khot su ingi kinong nya kali kamai ban pen urlong ya kata kajing kwa jungi kentup lang ye ki tour guide kentup lang ki hotel kentup lang kinong nong ba snong kini gidong ki than bar khot ki badon ki jaka jong akai ga jala jungi bangin nya don ko ki jing lang kabak sarkar kan ai rai no banang ni sakmat bakin ki lokal jungi kin dei ban kit sim kya lani ban pentrikam no ya kini kinong jong kai ki bawan saka jala jungi tenga syukurmen baka sarkar nang sakmat kan pentrikam ya kata ka polisi ka ban hadu kinong nya kali kamai ru kin sim kya no ya kinong jong kai ki bawan saka jala jungi bat ki badai kitu ki guide ru kitur guide kin dei no ki banyo ki try jala jungi kata hi ki bon ngam ong bang sim kabuhan ni kapor nakaliang ka all khasi Meghalaya tourist station baka ja ka don gani kijing jakum ni andrei Shua banjangi ladep ong nadu arjar flying ngadep karpat sokar bakan le ino banlong sngai banlong sif banlong kajing sngai nya kinong wan jong kai sakal jela ka jong